Ka bynta kumba la ïa pule, wat pynsyriem ryngkat ïa lade bad ka pyrthei. Ngim lah ban ïaid lait na ka pyrthei, namar ba ngi im ha ka pyrthei, tang ba ngim dei ban long ki riew pyrthei. Ka theme ba dang shu dep ha ka Youth Sunday, ha ka pyrthei, ym jong ka pyrthei. Nga kwah ban batai katto katne balei ba la thoh ïa kane ka shithi sha ki nong Rom, ïa kane ka shithi la thoh kum kata ka dur jong ka jingpynkhreh ïa ka jingïaid lynti ka jong u Apostol Paul ba un ïaid shapoh ka ri Spain. Pule na ka shithi, na kane ka juh ka shithi, ka lynnong kaba 15, 22 ka dkhot, hangto ka la batai ba ka dei ka jingpynkhreh ka jong u Apostol Paul ban ïaid sha ka ri Spain, tang ba u thoh ïa kane ka shithi na ka daw ka long ba u kwah eh ban ïaid ha kane ka nongbah Rom, tang ba bun bun sien u shah pynwit. Na kata ka daw u ong hangto, u ïathuh ha ki nong Rom ba hadien un da wan phai na Jerusalem, haba u leit sha Jerusalem, u leit ban ai jingïarap shato, u ong ba hadien ba ngan da wan phai, ngan sa ïoh ban ïuh kjat ha ka nongbah Rom, naba nga dei ïaid lynti na ka shnong jong phi sha ka ri Spain. Dei tang na ita bynta kaba pynlong ba u Paul un ïoh ïuh kjat ha kane ka nong Rom. Kam don da kawei kawei ka lynti. Bad ïa kata nga pynshisha na ka Baibl, na ka shithi u Paul sha ki nong Rom 15:22 ter ter. Bad hangta u ong ruh ba ngan sa don bad phi hangto tang katto katne por, bad phin ai ruh ka jingkyrshan ïa nga, ha kaba ngan, hadien kata ngan sa leit sha ka ri Spain. Bad ngan mih da ka jingleit on lang jong phi ïa nga. Bad u Apostol Paul wat la um pat ïoh ban ïuh kjat ha Rom, u thoh ïa kane ka shithi ban pynkynmaw shaphang ka jingkordor ka gospel. Namar ka gospel ka pynpaw ba kumno U Blei u pynpaw ïa ki briew ha ka jingïadei bad U Blei. Bad kata ka long ka jingngeit haduh kaba kut. Ka phang jong kane ka shithi phi lah ban shem na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba 7, ka dei kato ka phang pdeng jong ka shithi baroh kawei. Nangta u ong shuh shuh ba baroh ki jaitbynriew, ki Jiw bad ki Jentil, ba ki donkam ban don ïa ka jinglong hok bad U Blei lyngba ka jingngeit ha U Khrist, naba baroh ki don ha ka bor jong ka pop. Na kata ka daw ka pynlong ïa u Apostol Paul ban thoh. Kumba la kdew shakhmat, ki don ki bynta kiba katto katne kiba la bynrap lem. Hangne ha ka lynnong 9 haduh 11, u Paul Apostol u kren shaphang ki Jiw ba ki ïaid ha ka hukum. Kynmaw ki para samla ka Presbytery ba ki Jiw ki don ïa ka hukum naduh ka por jong Moses. Tang ba balei ba u ong hangne, wat pynsyriem? Namar kata ba kata ka rukom im hukum jong ki nong Rom ka ïaid lait bad ka jingaiei U Khrist. Kim pdiang ïa ka jinghikai U Khrist, ki pdiang ïa ka hukum. Na kata ka daw, hangne ka ktien jong U Blei ha ka shithi sha ki Galatia 3:24 ka ong, ai ba ki hukum kin long ki nonghikai jong ngi kiban ïalam lynti sha U Khrist ha ka jingngeit. Na kata ka daw ka pynlong ïa u Apostol Paul ban kren ïa kane. Namar ban shu im tang ha ki hukum kam pat long ïa u briew. Bad u Paul u ong ruh bad ïa ki ruh lada kim ïaineh ha ka jingbymngeit. Hangne haba ong ha ka jingbymngeit, hangne ka thew ba kim ïaineh shuh tang ha ka hukum. Kin ngeit noh ha U Khrist. Yn pynïadait ïa ki. Ïa kane ka kyntien pynïadait, lehse lada ngi kren shaphang u soh, kiba ha ka ktien phareng ngi lah ban khot grafted. Yn pynïadait lang ïa ki ha kata ka jingaiei U Blei. Ong kane ka ktien jong U Blei ha ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 23, ka shithi u Paul sha ki nong Rom. Yn pynïadait lada ki ïehnoh ïa kata ka jingngeit jong ki hukum. Bad ki pdiang lang ïa ka jingngeit U Khrist, yn pynïadait, yn kolom lang lada kren ka ktien Khasi ha ka jingaiei U Khrist. Kumta u Paul u kyntu ïa ki Jiw bad ki Jentil bym dei shuh ban pynsyriem ïa lade bad ka pyrthei. Namar balei? Ka rukom im jong ki Jiw ha katu ka por ka long ba ki im ha ki hukum. Ka hukum ka bym pdiang ïa U Khrist ka syriem biang biang bad ka pyrthei. Tang na ita i daw ba u Paul u maham ïa kane ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 2, ba wat ym pynsyriem ïa lade bad ka pyrthei. Kata ka dei ka subject kaba lyngkot. Namar lada kren jrong kan jrong bha. Bad ka hangne haba ong ba ngim dei ban pynsyriem. Ki samla jong ka Presbytery jong ngi, ka kyntien pynsyriem, lada ngi kren ha ka jingmut kaba pura, ka dei kaba pyrthuh, ka bym thikna, ka bym janai, kaba ïapher malu mala. Kata ka dei ka jingmut pynsyriem. Ha ka ktien phareng nga la peit kai, ka shu long, u ong, it's like kumta ter ter mo. Hynrei ka shu long beit tang like. Te lada ngi kren bun ktien te kan wan sha kata ka sentence. Hynrei ha ka ktien Khasi, ïa kane pynsyriem la don beit da ka jingmut kaba pyrthuh, kaba pyrshang ban pynlong kajuh. Na kata ka daw, kumta haba kren ïa kane ka jingsyriem, ki samla Khristan ha kine ki sngi, ka long ba bun ba ki la pynsyriem ïa lade bad ka pyrthei. Ha ka riam ka beit ngan ym kren shuh, kaba nyngkong ka long ha ka dih ka bam. Ba bun ki samla ha kine ki sngi, lada ki briew kin peit ïa ki samla Khristan, kin ym i thik kum kita ki samla Khristan, i kumba ki dei ki samla kiba shu pynsyriem, ki bym thikna. Na kata ka daw ka long kaba eh haduh katta katta. I kumba ngi long riew pyrthei, ma nga ma phi, ma ngi ki Khristan, ban ïa u riew pyrthei ba shisha. Kata ka dei ka jinglong ha kine ki sngi. Kynmaw ba kane ka jingpynsyriem kaba ngi pynsyriem bad ka pyrthei, U Blei lyngba u Moses u hukum ïa ki khun Israel ba kim dei ban pynsyriem ïa kane ka pyrthei. Kynmaw ba ba ki mane Blei ki khun Israel, ngan ym kren jrong ïa kata. Ka jingpynsyriem kaba la long palat, kaba ngi la pynsyriem shaba palat put. Ïa ka riam ka beit ngam donkam ban kren namar ngi ïaid katkum ka juk. Tang kawei ka ktien jong U Blei ka ong, to pyndon burom ïa U Blei ha ka met bad ka mynsiem. Te sngewthuh ma phi kaei kata ka met bad kaei kata ka mynsiem. Don ki briew kiba ong, kumba la ong iwei na pdeng hangne, ba ka dohnud kaba kor. Hato mynta thied ïa kali khlem shaka? Namar balei ka riam ka long kum ka shaka kaba da, kaba kdup. Bad kawei ka jingpynsyriem kaba nga kwah ban kren ha kine ki sngi mynta, ka dei kata ka jingpynsyriem ka jong u briew haduh ha U Blei ka la ijli. Ym ba ka ijli tang ha nga ha phi ki para briew. Bad kata ka jingpynsyriem phi bna ne em shaphang ki LGBTQ, kiba kwah ban pynlong kynthei ïa u shynrang, pynlong shynrang ïa u kynthei. Lait na kata ka jingpynsyriem ha ka ktien jong U Blei kam don kaba kham ijli palat ïa kata. Lada phi pynsyriem phi im ha ka kiad dang biang. Lada phi pynsyriem ha ka im ha ka tuh ka khalai dang biang. Ka jingijli ha khmat U Blei ka dei ba phi pynsyriem ïa lade kum ka kynthei u shynrang bad kum u shynrang ka kynthei. Lait na kata sa ïa pule ïa ka ktien jong U Blei ngan nud ban ong, phin ym shem kaba kham ijli kaba U Blei u maham tyngeh lait ïa kane. Ka jingpynijli, ka jingpynsyriem nga mut ong kaba long ka jingijli. Dei tang ma ka. Bun ki samla ha kine ki sngi ki la pynkylla dur ïa lade. Ka jingpynkylla dur kam dei ba ki pynkylla dur na kaba bha, na kaba sniew sha kaba bha, hynrei na kaba bha sha kaba sniew. Ka jingpynkylla dur aïu kaba kum kata? Na ka jinglong shynrang sha kynthei, na ka kynthei sha u shynrang. Ka ktien jong U Blei kynmaw, ka kren ha ka shithi u Paul sha ki Thessaloni banyngkong, 5:22 ka ong, to kiar noh na kata ka kynja jingsniew. Bad kynmaw bha ki samla, kumba ka ktien jong U Blei ka kren shai, ba ngim dei ban long kumta. Ha ka shithi ka jong u Ïoannis banyngkong, ha ka lynnong kaba 2, 15, 17, phi wat ïeit ïa ka pyrthei lymne ïa kita kiei kiei kiba ha ka pyrthei. To kiar noh na kita. Ba ngin pynkylla dur, ba lada ngi pule kane ka ktien jong U Blei, hangne ruh ka ong ba to wat pynsyriem ïa lade bad ka pyrthei, to pynkylla dur noh, ba ka dei ba ngin pynkylla dur noh na ka jingim kaba ngi la im ha ka bor jong ka pop sha ka jinghok, bad na ka jinglong hok sha kaba kham hok shuh shuh. Ka donkam ïa ngi ban long tang kata. Ki para samla, ha kane ka janmiet kumba la ong ba ka dei artat ka jingïalang, kane ka khubor ka khot ïa nga bad ïa phi ba ngin pynkylla dur ïa lade ha kiei kiei baroh. Ngin pynkylla dur ha ka trei ka ktah, ngin pynkylla dur ha ka ïaid ka ïeng, ïoh ba U Blei un kyntait ïa ngi, ïoh ba kan long kum kawei ka jingïathuhkhana kaba uwei u khla u sma ïa uwei u samla, u mut ban bam, u samla u ong, em em, wat bam ïa nga namar nga dei u Khristan. Uta u khla u ong kumno? Nga la pyrshang ban sma ïa me naduh mynne, ngam shym sma Khristan ei ei. Na kata ka daw para samla, ka jingim jong ngi ha kine ki sngi mynta kam sma Khristan shuh ha ka ïaid ka ïeng, ha ka trei ka ktah, ha ka dih ka bam, ha ki kam ki jam. Ka donkam ïa nga bad ïa phi ban pynkylla dur noh ïa lade lyngba kane ka khubor jong ka Evangelistic Committee. Ban pynkylla dur noh ïa lade. Dei tang ka jingpynkylla dur noh ïa lade kaba ngin sa shah kynthup lane ngin shah krap lang ban kolom lang ha ka jingaiei jong U Khrist. Lymda ngim pynkylla dur, ngin ym shah ban krap lang, ngin ym shah ban kolom lang ha ka jingaiei jong U Khrist kaba ngi ïaid ha ka lynti kum u pilgrim. Long lehnohei ka jingim Khristan jong ngi lada ngi dang pynsyriem khlem ka jingpynkylla dur. Ba uno uno u jait symbai u bym shah ban kolom ha kano kano ka kper, u bym shah ban jala ha kano kano ka kper, ka paw ba u dei u symbai basniew. Bad uno uno u samla lada um shah ban kolom lang ha ka jingngeit bad U Khrist da ka jingaiei, ka paw ba ngi dei kiba pop, kiba im ha ka bor jong ka pop. Na kata ka daw ki para samla, kane ka khubor ha kane ka janmiet ka khot ïa nga bad ïa phi ba ngin pynkylla dur noh ïa lade naduh mynta ka janmiet, ba ngin thaw thymmai ïa lade. Namar ha ka pyrthei sha ban shong ym don kaei kaei kaba neh. Lada phi peit kylleng sawdong, don tang ka jingkylla. Don tang ka jingkylla. Peit ïa u briew u kylla na u khunlung sha u khynnah, na u tymmen kumta ter ter. Peit ïa ki dieng ki siej na ka jingrit sha ka jingheh. Peit ïa kino kino, don tang ka jingkylla. There is nothing permanent. Hynrei ka donkam ïa ngi pat ban pynkylla noh, ba ngin kylla noh sha ka jingaiei, ban shah kolom lang ha ka jingngeit, ha ka jingaiei U Khrist.